Kublai pi baro. Bon ba samla Catholic jongi ki bo artilik ki option ne ke jingjen ha ka plan jongki nak beta kam shongkha shongman. Kata kadai mane shongshwa parhaden dah balaya skau tikna iwai pat sai thok pat. Ba don pat ki shim me karai was kem ban poch ka burom jo ka sakramen jo ka jingi tiu kurim. Ka basong si pat kalong ba bon ba ki shim ya option ka banengkong. Te jan hamman la koi pa koi ka long yeng long sem Catholic jongi Kidon bet iway ni arum ke korekti ki mess up ni kulmar ha kam shongkha shongman joki kam tam kita basim ka option ka banengkong don ki be olok way haden way ne ka way haden ka way bar ka jing shongkha shongman joki ka bom iting kada hangno ru don ki bisa lok no bar ki hap masahi lai kon yikti don ru ki be hap teng bar mar bom day ka nosip kumbong manori mano ki sure light la kay light no kumto wala da omdon mano bakwa banlek kanang kumta hakam shongkha shongman henry nagipor sikipor kani ka long kan rai siapa palat hakayeng kasan Catholic jongi manusia shong shwa kumto omdon mano basong ai ru mi kum kani ka kam shongkha shongman baro yai lut hakane kalanti kumik pa mesem jong pi kilengdo kisong si hado kata bani i baro ke jikai nem jongi baro ke jingalap jongi baro ki tu khana baro ki seminar ba pher jongi kin chupulom no tang hakam shongkha shongman jongpi bar ngim yu iso ai ru en ba bha wala dangi trai duriap kat neru war ki tu ki shong shit hagapon ICYM por bidang samla ni ki bakit kam seng samla ru kidang jemdao badang snubok hakam shongkha shongman na barba ki jit chwa ka option ka banengkong ban ni ka baar kapsong sisyo kalong ba histen bala pulom no haka marriage life jong pi pinam wan yu kayat chu hiru wat tang haplau yang meniru kapsong si sisya hadu kata kum kani ka dustur shongkha shongman haka imlan salang bat haka ba bon ba nai Catholic jongi ke bolem kalong ka dustur ka ba ilengkar sisya hadu kata usen rang makan thei kisotenat iwai pat bat suya shong kum tu klempen bet show kalong ko ba I guarantee ne warranty pen ban hagapor balai tiar tar ne yo banda haba ya shong katu kenes nem wa wala da don khon lon tiru hande da om so tanat shu ni phet no klem kano jingte ba yisno ai balai bon action drang ba ke the jongi kisim yakum kane ka dustur shongkha shongman ban ye ka sim ye ka sakramen joka jikti kurim ka ba kabalang kabu kini harum kide jubab jonga kabanikong kajubab kalong ba om namar ba usan drang ya kan thei kende ki basniu nama kata ki sukwa ban sang nawi sawai kam de kumta lani om namar ba sniu kono sip jongno bam yane hak shongkha shongman kata ru kam dei kata dei tang gaji su ai daw tika ipat kebajian namar jan baro ki sulong nut kumta hakam shongkha shongman joki pi habagi samla ke dang don hakata karta jok jinglong samla watang ban sim ya karai ka ban bam ka ban diru kidang depend pura hari make pa jongki nang ta susu watang ban sim ya karai sa ban late sa ban wan ka ban tre ka ban kata ka ban pule bar ka ban num pule ka college ayu ban late bar ka bam de ban late bar bon ba kirai ki barit baria kum kine kidang hap ban depend pura hakarai joi make pa jongki henry kansan habagi show iwai pat kisgo pagi hek kansan katerpeng ban simmi karai ke barat ba badno kini lang samla badno kini songlok klem betinga so tho jimut lang haying hasan baro klem na sngap shu ya tin yu mek pa jungki te ke kon samla habagi badon artlik option ban pen urlong ya kata jing show jing jungki saka jing poi ne jing song kisim ya kene dustur jing shu song kumto ban yak sakramen joka jing tiu kurim mar kam don jing te man jing khom yano ru ha jing mu berkat jungki ada ne ban u neka ti biang nin saya tho ada om ne ru biang hi number bom par tho saya tho pat da kham bes ne da kham bes hadin habot bon ru berkat mano ban tre ban tho kan tiu kurim namar hisen balai tho sirta ada ngat da basniu te kalong ka im kum hadu jok lupa kajubab jonga yakum kita kajing berkat jongki kalong balai hi phenom ngat da basniu ne da ka basniu yak te jong blai ka ong
burom yalok pa banila kami pindup manpa but naba kajing kerku pa kapan klan ya kajing kasem jong ikon Henry kajing tim juga kami karat ya kan nongrim jongki Sara piji ya ka ek belong rong pang berthei kumno pinang kami lanti ya kajing kerku jong belai kabar namar kadai ka dustur kadai nado men barim men baja kalarung ha kajing muj berkat jongi ban sim kadai ka dustur ka barok-barok ngide ban le khang ban pechwa la u neka kidai ka basneu ni ka bha ban pechwa la u neka kidai ka betikana war habalaya shongru nado email jong email e ni ipa jong pa e ju kia shong shwa kum tu ban dah balas ngu la chania iwe pat hi pen benno te mangiru ngini le lem kum ta namar kadai ka dusturu te kme paru kim sim ya kata karai ne kastan kabas kem man pendrung ha jing muj berkat di kon jong ki kham tam hai kon senrang baban ngilang samla pat dai por kalong kepala mana horkit hordang hai ngasem berbadai ban pentip sai kme ki pa babat no kelang u neka kena samla kabakumno ni kme ki pa ki ban sim ya karai kut jong ki ban ong hai kon ki ba lada nim sup na yen kon ombit sisa man le tam handai ke bajia pat kembalong mentahi kikme kikpa kitip ya ki baro anda derpor ada jale lei ba kikme kikpa kidai kibal le yala de kumta kanom rung hiru hagi jimu berkat ki ban kren yali khon ikti spang kane balada ki kren ru ken kren claim ka conviction ne claim ka jis kem anai tang ban sholain air teke ki hika juga balang spang kane dostor shongkha shongman ka ba shuya shong kumto kabalang kot nem ba jongka ne Catechism of the Catholic Church paragraph number 8000 lais pak khandai pho hado 8000 lais pak khandai phoi kabata shai bha bakan ne ke jai shongkha kadai kapop ka bashar khe ya kan ne ke jai shongkha kabalang kala ban khot ru kum ka kon kubinage kata gemut ka jia shonglok juk anmut ki bam pare tho kaong ru ba kum ka ne ka jai shongkha ka pen mensau e ka burom jo ka jikin tiu kurim ka penduk pendam ya jingmut bagi sotho jong ni sepang ka long yeng long sem ba ka pen troing ru ya ka jishania iwe ya iwe pan ya kita ba shuya shong shwa kum to da perkhat bagani thok pat harin habo ru ka balang ka ong ba kum ka ne ka jing ya shong lok ka long kum ka trial marriage kata gemut ban shuya shong ya sa lang shwa kum to ban scam ka jing iwe pat harin habo pat an saya tho ka kot nem ba jong ka balang Catholic ka paragraph ka ba arajar lais pak khanai puai kong kum kane shongkha kam guarantee setia ek jing sida bagi sania iwe yoi pat namar kamla ban khang ek jing kwa bagi thrang jongno banam muat chawai pat ka bakhadu galong ba ka yeng kasem kristan la nyo kum ka balang barit te ya ka balang barit la te da ka sakramen jo ka jing te kurim om da ba shuya shong kum tu kisam la Katolik jongi ki dei kat bala ban thrang e kane ka sakramen kham ken la pan im iwe pat haj iman sem bar haj im jo kamet kum jo eniro Jesus Christ junam amen